Ban nang kloi ban grandparent kini ki step ni dei ban bot English conversation practice. I'm not like what you think. Kasi ngắm long kumba pi berkat. I don't do anything wrong. Kasi nga klem le ya kano kaba bakra. I did do well in my exam. Kasi nga klem le ha ya ka exam jonga. I will try to convince them. Kasi ngan persyang ban penbor yiki. You don't need to convince others. Kasi phim dan kam ban penbor yiki vậy. Expect good things. Kasi kmilinti ya ka kababaha. Don't expect me to believe you. Kasi what kmilinti ya nga ba ngan ngay yipi.